Hajing yui ga jongi ba kajing kershan juga BJP ya ke NPP ya kini kasti jongi ngim sko phala ba ke NPP gala dei ka uh, kasnak inong gum kasnak jongka BJP bangi ong kata nomor bali ke BJP ke NPP ro kade ga national party ke ba ngasngu khap kershan hi ka khap kershan hi ya ka BJP te Hamri imi try kan don ke Islandet kumba phikili kalong ba insmo phalale ke BJP bakan rung hastit kamnumyo hagari khasi jongi try kadang shitom habadang don hi parado parasnam jongi kadang shitom bakan rung hapu pastit jongi ti kumno bakayo ban rung hangi ta khapan rung neki parlok projor jongki na ke parti NPP bakala ban su thiet hagani ka ke jela jongi kumbang yui ba balingi kren ya kata balingi kren ba kumbang i balingi kren adu mane ba nisko sarong ba kini parti regional jongi nadu ke parti UDP ba SSP kia kali namta kajat benreu jongi tenrim tangi ap ke jingmang nisko tieng ba ke jingwan arsap jong ka BJP banrung hane ka hapwan lang ba ki breu jongi tek nisko mon ba kumno ki breu jongi kim so tho ba tang ba kimnom su tho bakin sa ngan haka shrip jong ka BJP nasko bo pai ba o khamtip khamba ba ba ka jingwan ra an jong ka BJP ki an ki ba pendu jat ki an ki ban khliap ya ka jat ben riu jong ni kirit pai nuksa kumbang ju khia ki an ki ba khmat nam ta ka CAA bar ka UCC kini ki an ki bangila tip adu menta mene ka jat ben riu jong ni ke ki kaan ka bangi ngitip ba kadi kaan ka ba kan penyap bat pendam do ya kajaj bendeu jungi ndri hakum kini ki bentaru bangi di ngilas mo thu syai ba banya sa kini ngidon kami ki breu lojong bale apo dali ngidon kami ki breu ki bakila banya sa ban wanelam ya kata ban penyeng ya kata ka ikhtiar lane ya kata ka dur jong kajaj bendeu jungi Ndre ngimdon kata ka ngimdon ngisuhla shla ngi pengsan ya kajaj benriu ndre kumah kini kipor balai ke ngimya pengsan ki priu lojong bangila banwara e ubriu ubala banwara e kajingkala balai ki ngin ailat ya kum kini ki parti rithor ki bakim sotho ya kata ka riti dustur jongi kim sotho ban yada ya kata ka jaj benriu jongi te menta ngim so phala ladang ila bakla banjit yang nong mi khmat uban yasa yangi bangin chu hala tang haki pai ba ngi chu hala tang ki rensan social media kan mentoi yu ke ladang ngimla banjit yo to ubriu uba kensa shisha tinga so ba ngim so pher ke jingdon ke ei ga ba ke BJP ga kwa baneram ya ke NPP ngim nom so phala ei ru em pai ba hi baro kitip ba ke NPP hi kala dei lupa kadho kasnam jong ka BJP bar ka batiang yangi galong balai ba ka BJP kan yo rung hastir jongi lengba jong kini ki parti ai bo upai ba on bisa ladang ila bakla banjit nai keno ya kipai ba jongi nai keno ya ka regional party ko jongi ka regional party jongi kadang khot bat yawer namta Shitli namanta kumnu mangila banra ne penjob yo brio lojong banyasa ya ka jaj benriu jongi ngang songban ong tangat